Hanyo trap a Czech national movement sengkmi mentakas ni balang kakhandai tarik nailar arja ar paulai kalalet ban Pynkup Burom yu uba Pynïaid sing Syiem Cem bathamai jong Khadc hapo ka kamera trekam jong u Khadc ya uba Pynïaid sing Syiem bathamai ka Khadc la Pynkup Burom da uba lamprang kharbani presiden rangba jong kaseng da u sentio bat Pynkup da kajan rendia nakaliang uba Pynïaid sing Syiem ulap diang sngobha ya kani gajing Pynkup Burom ka Hanm da kadur khamat bapu samrki Burom jiro lain crowd ke jermi kalau si paro liango ime ke jermi juga ke jomni kami don kan ke jaga ban kendo ko ba bi iba Pynïaid sing Syiem ba long ru no ilam Syiem ko ba ban pet ke kendo ke siap ke ju ban pet ya ke son ban pet gi ba bun ba gi kam nget o blai ba crowd ko ba mi jeru bun long no ilam jong ri ba ke jat ba rew ke jomni nget ba mi min pendak hu la ke jing start ba jing champagne gum do ban yalam ablai kam Khadc jong ka jing pen new jong ka Hanm ya menghelam jong ka konsil penang bang sekri ka jing pen dau ka jing kitbok kit riang ya u Syiem jongi mak benta ban ai ka jing sekri ka ba kham janai su hot agni is nandul dap kumbu bat kum industri jila le sibun ki kam ki bakrau ya ka pengreu ya ga district bat ya ga hapo ku sam dong ga konsil nang le khamat kum ka sang ni ai sim ya kum ki bangilam bakin nang la su ban trai na ta ka chak pengreu Khadc jong ka jing pen dau ya u Syiem ba Pynïaid sing Syiem ba yalam ya ka konsil ka po jong ka DC agya ka sang ka ai ka jing kat khu ka dok ka jing kitbok riang ba nang la ban shakri ya kari